Hapdeng ka jingkmen bad ka jingshongshit jong ki paidbah namar ka jingwan jong kawei na ki crew kaba ïalehkai ha ka Durand Cup kaba la sang mynhynnin ka sngi ha nongbah Shillong, ha ka jingïalehkai hapdeng ka Shillong Lajong bad ka Trinavan Army napoh Nepal, ki paidbah jong ka jylla sa shisien pat kin sakhi ïa ka jingïalehkai kaba kham shongshit shuh shuh. Namar ba ki bor pynïaid jong ka Durand Cup ki la ïathuh ba yn don sa kawei ka club napoh Shillong bad kata ka dei ka Rangdajied United. Ka Rangdajied United kaba la ïarung teng hapoh ka I-League kan mih pli ha ka jaka jong ka Hyderabad FC. Namar ba kane ka club ka la weng noh na ka lympung ïalehkai jong ka Durand Cup mynta ka snem. Katkum ka kyrwoh kaba la phah da ki nongpynïaid jong ka Durand Cup hapoh Shillong la ïathuh ba ka Rangdajied Club kan ïakhun pyrshah ïa ka FC Goa ha ka 5 tarik mynta u bnai, kata ha ka sngi nyngkong ha ka por 7 baje janmiet hapoh Jawaharlal Nehru Stadium, Polo.